Ngin ïoh ban ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai da ka namba jingrwai kaba 272. Ka namba jingrwai kaba 272. Haleluya, ïaroh ïa U Trai, ko ki bneng ïa u ïaroh. Ïaroh ïa U Trai halor baroh, ki angel ruh ki ïaroh. Baroh paid jong u ïaroh lang, ka sngi, ki khlur bad u bnai. Ïaroh phi ki bneng ba jrong tam, pyndon burom ïa U Trai. Hadien ba la dep ban rwai ïa kane ka namba jingrwai kaba 272, nga sngewbha ban khot iwei na ki khun samla, i Bah Friding Lyngkhei, ha kaba in ïoh ban wan shakhmat, ha kaba in ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban pynkyntang ïa kane ka jingïaseng ha ki jingduwai. To ngin ïoh ban ïa ïeng lang. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step kaba mynta ka long na ki lai tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Kita ki long, kaba nyngkong ka long na ka kitab kaba nyngkong ki Chronicle, ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 34. Ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Kolosai, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17, bad kumjuh ruh na ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 16. 5, ka dkhot kaba 16. Ki kyntien kiba ong kumne: A to ainguh ha U Trai, naba u long u babha, namar ka jingisynei jong u ka ïaineh junom. Te kaei kaei baroh kaba phi leh ha ka ktien lane ha ka jingleh, to leh ïa baroh ha ka kyrteng U Jisu uba U Trai, da kaba ainguh ïa U Blei uba U Kpa da u. To pynshai kumta ïa ki jingshai jong phi ha khmat ki briew, ba kin ïohi ïa ki jingleh babha jong phi, bad ïoh ïaroh ïa U Kpa jong phi uba ha ki bneng. To U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta kine ki ktien jong U Blei. To ngin ïoh ban pyndem jingduwai. A Blei A Trai Kynrad babha, ngi ainguh ïa me ha kane ka step kaba mynta, ïa kaba me la wanrah lang ïa ngi u paidlang jong me ha kane ka phyllaw jong kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, ko Trai, ban shakri bad pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Bad ngi wan ruh, ko Kynrad babha, ha kane ka por kaba mynta, ko Kynrad, bad ryngkat ka dohnud ka jingsngewnguh ïa ka jingleh bha ka jong me na ka bynta ïa ka jingim ka jong ngi, ko Kynrad. Ngi sngewnguh ruh, ko Kynrad babha, na ka bynta ïa ka jingïalam ka lynti ka jong me bad ka jingbtin lynti ka jong me na ka bynta ïa kine ki 25 tylli ki snem jong ka jingïaseng samla kaba lang Blei hangne ha Lawblei, ko Kynrad. Ngi ainguh, ko Kynrad, ïa kiei kiei baroh ki jingpynïaid ba stad ka jong me na ka bynta ïa ka jingïaseng samla hangne, ko Kynrad. Ngi duwai, ko Kynrad babha, ngi khot kyrpad ïa ka jinglong ryngkat ka jong me ïa kane ka program ha kane ka step kaba mynta. Nga duwai, ko Kynrad babha, long ryngkat na ka bynta ïa u nongïalam jingïaseng, ki nongïalam jingrwai, bad kumjuh ruh, ko Kynrad, ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ha kane ka step, ba kan long ka jingkyrkhu, ko Trai, na ka bynta jong ngi uwei pa uwei baroh kiba ngin ïa wan ban ïasngew ban sngap, ko Kynrad, ba ngin ïa rkhie ïa kane ka jingdap 25 snem jong kane ka jingïaseng samla hangne, ko Kynrad. Nga duwai ba ngin shaniah ruh ïa ka lawei jong me, ko Kynrad babha, ba me nang pynïaid shaphrang ïa ki samla hapoh jong kane ka balang, ko Kynrad, ba me, ko Kynrad, men btin lynti bad men khring ïa ki para samla ba kin nang khlaiñ ban shakri ïa me. Bad nga da duwai ruh ïa kane ka por bad ïa kane ka kynta kaba mynta, nga da pynkyntang ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Na ka liang jong ka jingïaseng samla jong ka balang ka jong U Blei Meghalaya bad Assam hangne hapoh Lawblei, ka pdiang sngewbha ïa phi ryngkat bad ka balang hangne, na ka bynta jong phi lang baroh kiba phi ïoh ban wan sha kane ka jingïaseng ha kaban ïoh ban pynkut noh ïa kane ka Jubilee rupa jong ka jingïaseng samla ha kane ka balang. Ngin ïoh ban ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Trai da kaba ngi ïoh ban ïa rwai bad u nongrwai sha mynsiem na ka namba jingrwai kaba 446. Ka namba jingrwai kaba 446. To ngin rwai ngin ïaroh ïa ka kyrteng U Jisu. Kam bynta ba la ba don bor. Dei u skip ka jingsuk, ko U Blei ba kyrkhu, ba ïaroh tang ïa u barabor. Ïa U Trai, ba ha u bnai July ka 6 tarik mynta u snem, la ïoh ban plie kane ka Jubili Rupa. Bad mynta une u bnai December, naduh ka 23 tarik, naduh mynsngi nyngkong, ki la ïoh ban rakhe, ban pynkut ïa kane ka Jubili Rupa ka jong ki haduh kane ka sngi kaba mynta. Phi na wan lang ai re jaka hanu lum phi tanap. Ba ngin ïoh ban ai ka burom bad ka jingsngewnguh ïa U Trai. Ïa ka jinglong ryngkat jong U Trai na ba kine 25 tylli ki snem kiba la leit noh. Ha ka jingïalynti jong ka jingïaseng samla Balang Blei, Law Blei. Bad ngi sngew ban ainguh ïa U Trai. Ba ka jingïaseng samla ka la, lem bad kine 25 tylli ki snem ka la ïaid. Bad nga ngeit skhem ka la ïoh ban roi bad ban leh shibun kiei kiei na ka bynta ka balang bad ka burom jong U Kynrad. Nga ainguh ruh ïa U Blei ba phi la kynmaw ban khot ïa nga sha kane ka jingïaseng. Bad nga sngewkmen shibun ban ïarap bad phi ha kaba kum kane ka por, ka program ba kyrpang jong ka balang. Bad nga se ngan ym lah shuh ban don ha ka Golden Jubilee sa 25 snem nangne shakhmat. Bad lada nga don ruh se nga la tymmen, ngan shu wan, ngan sa shu shong, ngam lah shuh ban kren. Nga ai khublei kyrpang ïa ka jingïaseng samla kaba ki ïalynti ki 25 tylli ki snem, nga ngeit skhem don shibun kiei kiei baroh. Lada ïoh ban thoh ïa ki history jong ka, ka long kaba jrong. Ki don ki por jong ka jingïalynti, ki don ka por jong ka jingkmen, ka por jong ka jingeh, ka por jong ka jingsngewnguh ïa U Trai, ka por ba don shibun ki jingkylli ruh. Hynrei kane ka por, ki klet noh ïa kiei kiei baroh, kane ka por jong ka jingsngewnguh. Nga ïeng ha kane ka por na ka liang jong nga, nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka balang ka jong U Blei hangne ha Law Blei, kaba ki la ai ka por kaba kordor, kawei ka Sunday kaba kyrpang ïa ki samla ban ïoh ban rakhe ïa kane ka sngi, ka jingïarap 25 snem jong ka jingïaseng samla. Nga ai khublei ïa ki artylli ki choir na ka balang ka jong U Blei na Mawkynroh, na ka district, bad nga sngewthuh ruh ïa katto katne ki para bangeit na ka district kaba phi la khot kyrpang sha kane ka jingïaseng. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka jingïaseng samla jong ka Balang Blei Mawphlang kaba sa ïoh ban ai ïa ka jingrwai ha ka jingïaseng kaban sa wan. Nga ai khublei kyrpang ïa i pastor in charge ba ïoh ban ïalam ïa kane ka jingïaseng. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi pastor ha ka jingkit ïa ba ïa kam ka jong U Blei. Ai khublei ruh ïa i Bah Deng, uwei na u shakri jong U Trai ba long kum u hynmen ha ka jingkit ïa ba ïa kam ka jong U Blei, ba sa ïoh ban ai ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïaseng kaba sa wan. Trai un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong ngi ruh. Nga ai khublei lang ïa baroh, khlem da lah shuh ban ïa kyrteng ïano ïano. Ki para bangeit kiba dei na kiwei ki balang, ki long kpa jong ka balang, jong ka circle bad ka district baroh kawei, kiba lang ha kane ka jingïaseng ha kane ka por. Nga wanrah ruh ka jingai khublei na ka NBC, nga la hikai NBC la 21 snem mynta. 21 snem, ki por la jrong shisha. Bad nga dang mut ba lehse mynta ka snem lane ka snem ba wan nga sa thoh shithi sha Pastor Fellowship ba la biang ban hikai, kin hikai noh sa kiwei. Bad ei pat tip lehse ngan wan peit biang sha kane ka balang shane shapoh Law Blei, ka Rangmaw. Namar la kham tymmen ki buh hajan hajan, ki buh shuh sha jngai. Te namar kata nga sngew lada dei ka kam ka jong U Blei, ka kam pyrthei, nga dei u senior most na baroh ki nonghikai. Ka kam ka jong U Blei ym don senior, ym don junior. Ngi long shipara ha ka lyngkha ba ïar jong U Kynrad. Nga wanrah ka jingai khublei na ka bynta jong i principal, para nonghikai ba ïeit jong nga, ki student. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ban ïohi ka NBC ka la nang roi na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad nga ngeit skhem dei da ka jingduwai bad ka jingkyrshan jong phi, ka jingai ban kyrshan ïa ka NBC, ïa ka kam ka jong U Kynrad ka la nang roi. Bad nga sngewkmen ruh ban ïoh ban rakhe, ban don lang bad phi, ban dap 20 snem ka jingïaseng samla ne. Ngi la ïoh ban sei uwei u samla ba kordor ban ïoh ban pyntbit ha ka kam ka jong u Kynrad ha MDC mynta ka snem. Hashwa ban ïoh ban pule na ka ktien ka jong U Blei, nga shu kwah ban pyntip. Hadien kine ki pyrkhat kiba bun tylli ki meeting kiba ngi la shong, kumno ngi lah ban ïarap ïa ki samla pat kiba don la jong ki kam ki jam, kiba don la ki jong ki business, ki jinghikai skul, ki kam office bad kiwei kiwei pat. Hynrei kiba kwah ban tip katto katne ka ktien ka jong U Blei. Bad khamtam ïa kine ki sngi don shibun kiei kiei ki jinghikai kiba pher, kiba teng teng ki samla kim tip shano ban jam. Kaei kaba dei bad kaei kaba ym dei. Kam dei tang ki samla, ki don ki longkmie ki longkpa ruh kiba ka jingim jong ki la pynkhie phalok da ki jinghikai kiba bun jait jong ka sngi. Kumta mynta ka snem nga shu dei ban sdang ïa kata ka NBC ESP, ong Nyngkong Bible College Extension Study Program, ïa kaba ngin sdang ïa ka ha u bnai ba ar ha u snem ba ban wan. To kiba mut ban pule, sngewbha sa phone ïa nga bad ïa ryngkat ruh ki thung ïa nga kum u coordinator. Te la don ei ei sa phone ïa i Pastor Kenneth. Nga la don ban phah ïa ka detail ha ka WhatsApp. Ngin sa phah ïa kiei kiei ki subject ban shim bad kumta ter ter. Bad kane ka jinghikai ki ong ka dei ka hybrid. Ka la ka por ba ngi kynduh lang, ka por ba ngi shu da online ruh. Bad ka pyrthei mynta ka la ïaid kumta. Bad wat ha MDC mynta la long kaba lah se. Ngin sa leh kawei ka smart class, ka smart room, ka smart classroom, smart room, ka smart class, kaba ki ong ïa ka, ba ki ong ïa ka na kylleng ka pyrthei ki lah ban shim class hapoh MDC ruh. Te kumta na kata ka jingbhalang ki samla bad ka balang ka jong U Blei Meghalaya Assam, nga sdang ïa ka program mynta ka snem. Bad ka 5 tarik jong u bnai November, Reverend Doctor S. Imo, iba long president jong ka board, la plie ïa kane ka program. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka program. Bad nga ngeit skhem ruh Trai un ïoh ban kyrkhu ïa kane ka por kaba mynta. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban ïa pule lang bad phi ki para bangeit jong ka balang, ki khun samla jong ka balang ka jong U Blei, ki khun samla jong ka balang Rangli Jingïaseng, lem bad u paidlang jong U Trai. Ka dei na kawei ka bynta na kitab Genesis, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 14. Kiba don ki Baibl sngewbha ïa peit lang bad nga. Kiba ym don ki Baibl kiba heh, Testament kaba rim, sngewbha sha shkor, ngan pule lang na ka bynta jong ngi baroh. Ka kitab Genesis ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 14. Bad kane ka jingkren kaba la kren hi da U Blei ïa u briew jong U Blei. Ngan pule. Don kaei kaei ruh ïa kaba um lah U Trai? Dang jingkylli. Ha kata ka ïa ba la buh, ngan wan phai pat keiñ sha me hamar kaba ka aïom ka jingim. Dei ka Sara kan ïoh u khun. Sa shisien, don kaei kaei ruh ïa kaba um lah U Trai? Kata ka dei ka jingkylli kaba U Blei u kylli ïa u Abraham. Ha kata ka ïa ba la buh, ngan wan phai pat keiñ sha me hamar kaba ka aïom ka jingim. Dei ka Sara kan sa ïoh u khun shynrang. Ngin ïa duwai. Nga ainguh ïa me Trai ba kordor sa shisien pat ba dang pyllait ïa ka balang bad u paidlang jong me, ba ngin wan lang ha ka ïing kaba kyntang ha kane ka sngi kaba. Amen bad amen. Ka don kawei ka khun samla kaba riewblei, kaba dap 25 snem thik kata. Ha kawei ka sngi ka wan na ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Ka ïa na lawei ka jingïaseng, ka ïa kynduh ïa u pastor, ba ong, "Pastor, kane ka sngi kaba khadduh ïa nga ban wan jingïaseng." Kane ka briew kaba riewblei, ka samla kaba ïeit ïa U Trai. U pastor u la kyndit katta katta ban ïohsngew ïa kata ka khubor. U la kylli balei. Ka ong, "Pastor, haba nga wan jingïaseng, haba nga peit ïa ki briew, ka la pynthait ïa nga. Haba nga peit hangne hangtai, don ki briew kiba ïa peit mobile, kiba ïa text. Nga leit hangne hangtai, nga ïohi briew ki ïathuh khana, ki ïalorni hangne hangtai. Nga peit sa wei kyndong, nga ïohi ki briew ki ïathiah. Don ki briew ki wan ïaseng ki thiah naduh sdang haduh ba kut. Lada jia ban ba ïathiah, to sa jyrwait khyndiat ba kin ym ïathiah haduh ba kut ka jingïaseng. Ong u pastor, nga sngew dei la jong ïa phi. Naba phi kwah ba phin ym wan jingïaseng shuh, sngewbha leh ïa kane kawei. Next Sunday wan, ba nga sa batai ïa phi. Ka la wan sha ka jingïaseng next Sunday. U la ai ïa ka ka klat. Bad ka la buh ka um kaba dap miar haduh ba dap ka klat. U ong ïa ka, ki leit sawdong ïa ka ïing mane. Bad kam dei ban jaw shi drop ruh ka um na kane ka klat kaba phi bat. Bad lada phi la wanrah sha nga, lada kam jaw kane ka um, bad kata nga sa ong ïa phi. Ka la ïa kaba sdang ïa ka jingïaseng sawdong ka ïing mane. Ka rah ïa ka klas ryngkat bad ka um kaba dap. Ka ïaid suki jai pa jai. Bad ka ïakynduh ïa u pastor. Ong u pastor, phi ïohi aïu mynta? Ka ong, pastor, kane ka sngi nga khlem ïohi ei ei ruh em. Nga khlem peit shuh ïano ïano. Namar nga peit ïa ka klas bad ka um kaban ïoh ba ka jaw, ba phi ong nai pynjaw. Bad ka ong kumta haduh ka poi hangne, nga khlem ïohi ïano ïano ruh. U ong dei na kata ka daw, haba phi shakri ïa U Jisu, U Jisu u ong, to bud ïa nga. Peit ïa la ka jong ka jingim bad bud ïa nga. Lada phi peit ïa kiwei pat, kan don ka por ba phi thait, phim kwah wan jingïaseng shuh. Ko samla ba ïeit, ki long kpa jong ka balang, ki long kmie, ma ngi ki long trei ïa ka kam ka jong U Blei. Lada ngi peit hano hano, ïano ïano, kan ka por kaba ngi thait ban wan sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Ngi ïohi shibun kiei kiei baroh. Lada ngi peit sha U Trai, katba ki sngi ki dang wan, ngin nang rhem ban shakri ïa u. Ka ktien ka jong U Blei kaba nga pule mynta. Phi lah ban mutdur lade, u Bah Rani u la bakla, balei u leit pule nangto? U Blei u ong ïa u Abraham ha ka jingïalynti ka jong u. Nga pule, balei nga pule ïa ka? Namar u Abraham, naduh ba u mih napoh Ur haduh kane ka por, u ïaid lynti 25 tylli ki snem. Ka dei ka silver jubilee kaba ka jingïalynti jong u lem bad ka Sara ka tnga jong u. Ki don shibun kiei kiei ki jingeh ïa kaba u la mad ba u la ïakynduh. U briew uba ïeit ïa U Trai, u briew uba kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ka family kaba kat ka family kiba U Blei u la kyrkhu ka spah ka phew, ka jingdon jingem kaba nga ïohi lada phi pule bha, u long briew uba U Blei u la kyrkhu ha ka kamai kajih, u don ki problem. U mih ka jingmut ka kyntien ba dei kine ki arngut ba i kyrteng jong ki la pynkylla noh. Ka Sara, ka kyrteng kaba nyngkong jong ka dei ka Sarai, kaba mut ka kmie jong ka ïing. Ba dei ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 15 haduh 16, la pynkylla ïa ka kyrteng jong ka sha ka Sara, kaba mut ka kmie jong ka jaitbynriew. So nice. La pynkiew kyrdan ïa ka na ka kmie jong ka ïing, la pynkylla sha ka kyrteng ïa ka kmie jong ka jaitbynriew. Ha kajuh ka por ïa u Abraham, uba kyrteng u Abram. Ka jingmut u Abram ka mut u dei u kpa jong ka ïing, uba peit ba khmih ïa ka ïing ka sem, exalted father. Hynrei ynda la pynkylla ïa ka kyrteng u Abraham, ka mut u kpa jong ka jaitbynriew, a father of nation. U ïaid lynti 25 tylli ki snem. Ngin pule ïa kane ka bynta. Ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 4, sngap ngan pule. Kumta u Abraham u leit noh, haba U Trai u la kren ïa u, u Lot u la leit lem bad u, bad u Abraham u long 75 snem kata, mynba u la leit mih noh na Haran. Ynda u poi ha Haran, U Blei u la khot ïa u Abraham, ko Abraham, mih noh na kane ka ri. Lum noh ki jingdon ki jingem jong me, ki blang, ki masi, ki masi da paidbah. Leit sha ka jaka kaba nga sa ïathuh bad pyni ïa me. U khlem ïathuh ïa sha ban leit. Nga mutdur ïa kata jingkhot ka jong U Blei ïa u Abraham, ka long kaei kaei kaba ym sngewlah ban mutdur. U ong ïa ka lok jong u ka Sarai, ka por ka pat ka Sarai. Sarai, ïa ngin mih noh nangne. Ka lok jong u ka kylli, kpa, shano ngin leit? U ong, nga ruh ngam tip. U mih da ka jingngeit. U ïoh ka lok kaba katta lok. Ba da dei ka lok jong nga ba kiwei pat sa kim treh ban leit. Mutdur mynta. Blei u la kyrkhu ka ïing ka sem, ki jingri ki jingduk, ka spah ka phew, ki kali ki motor, ki ïing paki ki ïing dulan. Ha kawei ka sngi u kpa u ong ïa ka lok, ïa kmie, ïa leit noh. Mih nangne, ngin phet shnong noh nangne. Ka jingai khublei Silver Jubilee na ka bynta jong phi baroh paidlang jong U Trai ba la ïoh ban ïadon lang ha kane ka lympung ba ngin ïoh ban shakri ïa u ha kane ka sngi baroh kawei. Kyrpang eh ïa ki samla jong ka balang ka jong U Blei hangne ha Lawblei kiba la ïoh ban pynlong ïa kane ka jingpyndon burom ïa U Trai, ka jingrakhe, pyndon burom ïa ka jingïaid lynti jong ka jingïaseng samla 25 tylli ki snem, naduh ba la sdang ïa ka bad haduh kane ka por kaba mynta. Ka jingïaseng kaba mynta ka long na ka shithi sha ki nong Korinth kaba ar. Ka shithi sha ki nong Korinth kaba ar, na ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 17. Ka shithi sha ki nong Korinth kaba ar, na ka lynnong kaba 5, na ka dkhot kaba 17, kaba ong kumne: Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh, ha khmih, kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Kumta lada uei uei ruh u don ha U Khrist, u long u jingthaw uba thymmai. Kiei kiei ruh kiba rim ki la duh noh, ha khmih, kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. To Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Nga duwai ba U Trai un ïoh ban don ryngkat bad ngi katba ngi dang ïoh ïa ka ban ïashahshkor ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei bad ki jingïatei ki jingïasyllok ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Uei uei baroh, lane kiei kiei baroh, mano mano baroh uba don ha U Khrist u long u jingthaw uba thymmai. Namar ba U Blei ba ngi mane ba ngi shakri, U Jisu Khrist u long uba donbor, u long U Blei ba khraw halor baroh, bad ym don ei ei kaba ym lah ryngkat lem bad u. Ngin bteng biang ïa ka khubor ïa kaba ngi la ïohsngew ha ka jingïaseng kaba la dep. Ym don ei ei kaba ym lah ryngkat lem bad une U Blei jong ngi. Lada ngi ïeng ha ka bor la jong, lada ngi pyrkhat da ka khlieh ka jong ngi, lada ngi pyrshang ban trei ïa kano kano ka jingtrei, lada ngi pyrshang ban ïatrei ka kam ka jong U Blei, lada ngi kwah ban ïoh ïa ka bor, ngi kwah ban ïoh ïa ka jingjop, ngi kwah ban ïoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi, tang da ka bor briew, tang da ka bor la jong, ngin ym lah ïa ka ban poi sha kata ka thong jong ka jingkwah bad ka jingangnud ka jong ngi. Ba lada ngi kwah ban leh ïa kino kino kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi, lada ban pynkylla dur ïa kano kano ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong ngi, khamtam eh ha ka jingïadei bad ka jingim kaba kynja mynsiem, Ngin ym lah ban leh da ka bor jong ngi marwei. Hynrei haba ngi don ryngkat lem bad U Khrist, lada ngi shaniah ha U Blei, lada ngi shaniah ha U Jisu Khrist, uta uba don ka bor halor baroh, un pynkylla thymmai ïa kiei kiei kiba rim ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim kaba man la ka sngi. Ka ju don ka jingkren bynñiaw jong ki briew kiba bun ha kane ka pyrthei. La jan baroh ngi ïakren bynñiaw ïa kine ki jingïaid lynti ha ka jingim kaba man la ka sngi, namar ba ngi pyrshang da ka bor briew ka jong ngi. Bad ngi ju ong ba u sohjew te u sohjew ym lah ïa ka ban pynkylla sohthiang. Haba ngi ïohi ïa u briew u juh shi u juh, u khun u juh shi u juh, une u samla ka juh shi ka juh, ka balang ka juh shi ka juh, ki nongïalam kum juh shi kum juh, kine ha juh shi ha juh, ka jingim kaba long kum juh shi kum juh. U sohjew te u sohjew ym lah ban pynkylla sohthiang. U briew ym lah ban pynkylla sohthiang ïa u sohjew. Da ka bor briew jong ngi ym lah ban pynkylla thiang ïa kaba jew. Da lei lei ym lah ban pynkylla thiang ïa kaba jew. Don kiba ong haba ki la ïohi ïa ka jingïaid lynti jong kiba ha ïing, la ka long u kpa ki khun, la ka long ka kmie ki khun, la ka long ki khun kynthei khun shynrang, la ka long ïa u briew hapoh shnong hapoh thaw, uba la im ha ka jingim kaba la pynjynjar, kaba pynkordit, kaba la ïaid ban pynkordit ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw baroh kawei. Ki ong ïa kine ki kyntien, lada kylla une te nga ngan ïaid noh da ka khlieh. Haduh kata ki ong mo, lada kylla ba kum une u briew, lada une u briew kylla, lada une u kpa ki khun un kylla ka jingim na ka jinglong barim ka jong u, na ka jinglong basniew jong u, na ka jingbuaid, na ka jingtanglang ka jong u, na ka jingim lyngkar ka jong u, lada kine ki khun jong nga, lada une u khun jong nga, lada une u briew uba la pynjynjar sat ïa ka shnong ïa ka thaw, une u briew uba la pynjynjar ïa ka balang, lada kylla une, nga te ngan ïaid da ka khlieh. Kata ka dei kaba la kren duh lad, mo kren kut lad. Mano ba lah ban ïaid da ka khlieh? Ym don ba lah ban ïaid da ka khlieh. Hynrei namar ba ki sngew ba la kut ka lad, ki la khmih lynti ban ong ba une te lano lano ruh un ym kylla shuh. Kata ka dei ha ka jingïadei bad ka jinglong briew, kaba ngi ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen, ïa ka jingkut lad, ïa kaba ym lah shuh ïa ka ban pynthymmai, ïa ka ban pynbha ïa ka jingim jong kiba kum kita ki briew. Ki don ruh ki briew, bad lehse wat kiba don ha kane ka jingïaseng kaba mynta, kiba don ha kata ka jingduh jingkyrmen ban ong ba nga te ngan ym lah shuh ban ïoh ïa ka jingpynkoit na kane ka jingpang kaba don ha ka met ka jong nga. La duh jingkyrmen, ym lah shuh ban ïoh ïa ka jingpynkhiah na kane ka jingpang kaba la ban ïa ka met jong nga. Ngan kit ïa ka haduh ki sngi jong ka jingïap. Ym lah ban ïoh jingpynkhiah shuh. La ban don hapdeng jong phi ki khun samla ban ong ba nga don hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen. La ka long ka jingim samla ka jong phi ban ong ba nga la kham tam ban ïa ka Silver Jubilee jong ka jingïaseng samla, ka karta ka jong nga. La jrong bha. 25 la sha jrong. La klet ban rakhe Silver Jubilee ïa lade. Mo la rakhe Silver Jubilee ïa ka jingïaseng samla. Lehse phim pat poi ha kata ka thong jong ka shongkha ka shongman. Phin ong ba la duh jingkyrmen. La duh jingkyrmen. Tip dang poi ne ym poi shuh, tip dang don ne ym don shuh. Uta u briew ïa kaba ngan ïakynduh, dang don ne ym don shuh kata ka briew kaba ngan ïakynduh. Phi duh jingkyrmen, phi sngew kut lad da ka bor jong phi ha ka jingïadei bad ka shongkha ka shongman ka jong phi. Ka lah ban long kaba kum kata ha ka jingïaid lynti jong phi kum ki khun samla. Ka lah ban long ruh ha kaba phi wad ïa ki kam ïa ki jam, phi la pyndep ïa ka jingpule, ki degree kiba jrong, ha ki certificate kiba bun kaba phi la don ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong phi kum ki samla ha kane ka juk stad mynta. Hynrei haba wad ïa ki kam ki jam, phim ïoh kano kano ka kam kaban long ka jingkyrshan ïa ka jingim ka jong phi. Phi sngew duh jingkyrmen na ka jingpyrshang ka buit ka bor ka jong phi. Phi sngew ym don lad shuh. Lada don kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka por, na pdeng jong phi kiba la shah teh ha ka jingmlien kaba sniew, ha ka kiad, ha ka jingmlien kaba sniew, ka jingbuaid, kiba la shah teh ha ka jingdih kiad, ha ka jingdih drugs. Lehse phi la ngop ha kine ba phi la kwah ban lait, ba phi sngew ba ym don lad shuh ban lait. Da ka bor briew jong phi, phi la ïaleh tang eh, phi la ïa pyrshang ban lait ïa kine kiei kiei. Hynrei phim lah ban lait. Ym don bor ban lait na kine ki jingmlien kiba sniew, na ka kiad, na u drugs. Ym don lad shuh, ka lad la kut ïa kine baroh. Kata ka dei ka jingkren kut lad. Da ki briew ka long kabym lah. Hynrei kiei kiei, mano mano baroh uba don ha U Khrist, u long u jingthaw uba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. U Trai Jisu ha kane ka jingïaseng Silver Jubilee, ka jingrakhe pyndonburom ïa U Blei ha ka jingïaid lynti jong phi kum ki samla, 25 tylli ki snem. U dang long ujuh mynnin, mynta bad sha bymjukut. U lah ïa ka ban pynthymmai mano mano kiba shaniah ha U Trai, mano mano kiba la aiti lut ïa la ka jong ka jingim ha U Trai, mano mano kiban ïoh ban pdiang ïa U Trai ha ka dohnud, mano mano kiban pan ïa ka bor na U Trai. Ba ong, A Trai, ïa ka jingbymlah jong nga, A Trai, ïa ka jingduh jingkyrmen jong nga. Nga tip bad ngi ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane ka jingïaseng Jubilee, ban ong bad me long kaba lah. Ym don ei ei ka bym lah ryngkat lem bad U Blei jong ngi. Bad ki briew ka long ka bym lah, hynrei bad U Blei kiei kiei baroh ki long kiba lah. Ban ïa peit ïa ka nuksa, ka bor jong ka jingtrei ka jong U Jisu Khrist, ka bor ka jingtrei ka jong U Blei lyngba jong ka um. Nga kwah ban kren ka um ha ka jingdon ryngkat ka jong U Jisu Khrist, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ha ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ka um kan dei ka bor na ka bynta jong kita kiban ïoh ban pdiang, ban dih ïa ka, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Kam haduh katta katta. Ba la ïathuh ïa ngi ka ktien ka jong U Blei kaba ngi pule ha ka kitab Genesis ka lynnong kaba nyngkong, ha ka dkhot kaba 2, ban ong ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la khih halor jong ki um. Mynba ka pyrthei kan dang long khlem dur, kam pat don ei ei, hynrei U Blei, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la khih halor jong ki um. Halor jong ki um. Namar ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don bad u khih halor jong ki um, kumta ka don ka bor ha ka um, ka don ka bor ha ka um, ka bor kaba lah ïa kaban pynbha bad kaba lah ban pynkylla. Hangne ha Lawblei ka don ka umshit. Mo, ka umshit hangtei baroh baroh, mynne bun bha ki kali ba ki wan, ki briew ki wan sum ha umshit namar ba ka dei ka por khriat, ki wan sum ha umshit. Te ha ka jingshisha ka um ka khriat. Dei, ka um ka pjah, ka um ka dei khat. Hynrei haba u leh U Blei, haba u leh U Blei, ka jingphylla kaba u leh ka long ba U Blei pynmih ka umshit hangne ha Lawblei. Mo, hangtei ha Umjarain. Mo, sdei, mo, ka jingleh ka jong U Blei. Kata ka long kaba lah. Bad ki briew ka long ka bym lah. Bad U Blei ka long kaba lah. Lada phin kit ïa u thah shi trailer ne shi truck, lane phin kit shi synduk dohkha, phi leit theh ha kato ka pung hangtei kaba khluit, kan ym dait thah. Kan ym dait thah namar ba ka dei kaba la leh U Blei. Ba kaba leh U Blei ka bha suda. Kaba leh U Blei ka long suda. Ka bym lah ban long bad ki briew, ka long ryngkat lem bad U Blei. Ka don ka umshit hangne ha Lawblei. Ïa la ka jingshisha ba ka um ka khriat, hynrei haba U Blei u leh, ka long kaba lah, ka khluit ka shisha. Ym lah ïa ka ban pynpjah ïa ka. Namar ba ka dei kaba leh da U Blei. To ngi pynkynmaw, ngi kynmaw ïa ka um haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ki khun Israel ki la ïaid lyngba ïa ka ri khlaw, ha ka jingïalam ka jong U Blei ban pyllait mraw ïa ki na ka ri Egypt, ba kin ïoh ban poi sha ka ri jong ka jingkular, ka ri Kanaan. Ba ki la hap ban ïaid thymmai ka duriaw kaba saw. Ka duriaw kaba saw, ka um. Phin ïaleit bad ngi sha bneng, o, phin ïaleit lang bad ngi sha bneng. Ale, ngin ïaleit sha bneng, pynthymmai ïa lade, pynthymmai, wat sa hajuh, wat sa kut hajuh 25 tylli ki snem. Phi la ïaid kum ka jingïaseng samla, wat ngam sa kut hajuh ko samla. Ai ba ka jingim kaba thymmai kan sdang noh mynta. To kylla kaba mut noh. To wan sha U Jisu, wat duh jingkyrmen, dang don jingkyrmen, dang don ka lad na ka bynta jong phi. Kiba la duh jingkyrmen lada phi wan sha U Jisu ha kane ka por. Katba ka jingïaseng samla kan dang ïaid shaphrang nangne shakhmat. Phi nang ïoh ïa ka ban shakri ïa U Trai ha ka snem kaba 26 bad kumta ter ter. Ha ka jingïaid lynti kum ka jingïaseng samla, ka snem kaba thymmai ruh ka nang wan. Kane ka snem kaba thymmai ka la nang wan hajan ïa kaba ngin ïoh ïa ka ban pdiang pat ïa kane ka snem kaba thymmai. Te to ngin kut jingmut ko ki samla, ko ki para bangeit. To ngin kut jingmut ïa kaba ngin ïa pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Ym dei ban sa hajuh 25 kumjuh, wan kawei ka snem sha kawei, sa kawei ka snem ruh kumjuh shi kumjuh. Kam dei ban long kumta. To ngin ïa pynthymmai noh ïa la ka jong ka jingim. Mano ba sliang mynta, mano ba kwah mynta, mano ba kloi mynta ban ong Trai. Hapdeng jong ka jingkutlad, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, hapdeng jong ka jingartatien, U Trai u ong to wan, pdiang ïa U Jisu, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu, tyrwa ïa ka jingim kaba bymjukut, ïa ka jingim kaba bymjukut. Phi sliang ban jop ha ka jingim jong phi kum ki samla, ban ïaid shaphrang da ka bor jong phi, phim lah. U Trai un ai bor na ka bynta jong phi. Phi kwah ban long nongjop, phi sliang ban kiew shaphrang, phim kwah ban sah hajuh. Da ka bor jong phi phim lah. Phi donkam ïa ka bor ka jong U Trai. Phi sliang ban long kita ki samla kiban ïa kit ïa bah ka kam ka jong U Blei ha ka jingïaseng samla, hynrei phim lah da ka bor ka jong phi. Lehraiñ shi lehraiñ, ki jingmlien basniew ki bat shi ki bat, ki teh shi ki teh, ki khum shi ki khum, ban ïeng ha kane ka miej khynñiuh khynñiuh, khih ka miej, khih ka kot bah, ka kot jingrwai, ym lah ïa ka ban ïa ka kit ïa ka kam ka jong U Blei. Phi donkam ïa kane ka bor. Bad U Jisu ka don ka lad. Uwei uwei ba don U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Lada phi kwah ban long ki nongïakit ïa ka kam ka jong U Trai, ki nongïatrei ka kam ka jong U Blei ha kane ka balang hangne, ko ki khun samla, pan ïa ka bor na U Trai, pan ïa ka bor na U Trai. Uta uba la kular ban ong ba ngan don ryngkat bad phi, ngan ai bor ïa phi, ngan kyrkhu ïa phi. Uwei uwei ba don ha U Khrist un ïoh ïa kata ka jingim kaba thymmai, ïa ka bor kaba thymmai. Lada phi thrang shisha ban ïatrei ka kam ka jong U Blei, pan bor na U Jisu ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Lada phi sliang ban wan, phi sliang ban kylla kaba mut, wan sha U Trai, wat pyneh ïa ki dohnud ki jong phi. Shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ai ïa kane ka lad ba phin ïoh ban ïeng. Khamtam ïa ki khun samla bad kumjuh mano mano, ki long kmie ki long kpa, kiba don ha kane ka jingïaseng, kiba ong Trai ngi kwah ïa ka ban ïoh ïa ka bor kaba thymmai kaba na me. Ïa kaba ngi kwah ban long ki nongïatrei ka kam ka jong me. Ngim don bor na lade. Ngi kwah ban ïaid shaphrang nangne shakhmat. Ngi kwah ban kiew arter. Ngi kwah ban kiew shaneng shajrong. Ngi donkam ïa ka bor ka jong U Trai. Don na pdeng jong phi kiba donkam ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai, ba ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Sngewbha ban ïeng ha kane ka por ba mynta. Ïeng ha ka jaka shong jong phi. Mano mano, ong Trai nga donkam ïa me. Uei uei ba don ha U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Ïa kiei kiba rim ki la duh ki la wai noh. Te nyngkong kwah ban khot ïa phi ki samla. Phi kut jingmut ban ong kwah ban long kita ki samla kiban ïa kit ïa ka kam ka jong U Blei. Nangne shakhmat ngi donkam ïa ka bor kaba na me. Mano ban ïeng, ïeng jong phi ki khun samla. Ïeng, Phi tip shisien phim lah phah. To, wan noh, khnang ban ym slem. Mano mano kiba donkam ka jingduwai, kaba kyrpang. Ka lah ban long ka jingpang ka jong phi, ka lah ban long ïa ka jingkyrkieh ka pop ha ka jingim ka jong phi. La ka long ka jingduh jingkyrmen, ka jingsngewkhia jong phi, ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti, ïa u kpa, ïa ka kmie, ïa ka jingïaid lynti ka jingim ka jong phi, ka jinglong jingim jong phi, kaba phi sngewthuh ba phi donkam ïa ka jingïarap kaba na U Trai, ïa ka bor ka jong U Trai. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Phi ruh phin pynkyntang ïa lade, pynkyntang ïa lade katba phi dang wan ban ïeng ha kane ka jaka. Pynkyntang ïa la ka jong ka jingim, pan ka bor, ba kaei kaba phi thrang, kaei kaba phi sliang, ïathuh ha U Jisu ba kata ba U Trai u ïohsngew na phi, un sa ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka jingïaseng mynta. Ym don ka bym lah, ym don ka bym lah. Bad U Jisu ka don ka bor jong ka jingpynkhiah. Bad U Jisu ka don ka jingkyrmen. Bad U Jisu ka don ka jingpynim. Bad U Jisu ka don ka jingmap. Bad U Jisu ka don ka bor ïa ka ban kyrshan ïa phi, ba phi lah ban ïatrei kham bha ïa ka kam ka jong U Trai. Mano shuh ban ïeng shuwa ba kan kut kane ka jingrwai, ba ngin ïa duwai. Ngi kwah ban khot ïa phi. Ïeng, ïeng, ïeng noh, la ka long ki samla, la ka long ki longkmie ki longkpa. Shu ïeng hangne, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi. Kane ka dei ka jubili. Ba phi kwah ïa ka ban ïoh ban kut jingmut ban im thymmai nangne shakhmat, ïa ka phin ïoh ban ïatrei kham bha ïa ka kam ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong phi. Jingïaseng samla ka jong ngi. Te na ka bynta kane, nga sngewbha shibun eh ban khot ïa i pastor ba ïeit jong ngi, i Pastor R. Imïong, in ïoh ban pynsam na ka bynta kine ki memento, ka kyrkhu burom na ka bynta kine ki nongsdang jong ka jingïaseng samla ka jong ngi hangne. Te kaba nyngkong eh nga khot ïa i president ba nyngkong eh ba sdang ïa kane ka jingïaseng samla ka jong ngi ha ka term 1999 haduh ka term 2021, i Bah Bisran Sohphoh. Te nga kyrpad ïa i, ïoh ban wan shakhmat, ïoh ban shim ïa kane ka bynta. I Bah, i Vice President ha kato ka por, i Bah S. Pining Kharsynïong. Te nga kyrpad ïa ki, ïoh ban wan hangne shakhmat. Secretary i Bah Prangkupar Kharsynïong. Assistant Secretary i Bah Spilot Nongrum. Bad Treasurer pat i dei i Bah Dingroi Sohphoh. Te nga kyrpad ïa phi, phin ïoh ban wan hangne shakhmat, phin ïoh ban shim ïa kane ka bynta. Ki members, i Bah Dondon Nongrum, i Bah Arios Nongrum, i Bah Thom Sohphoh, i Bah Phreng Kharsynïong, i Kong Ris Fulda Sohphoh, i Kong Yus Fulda Sohphoh. Te kyrpad ïa phi baroh, kat kiba phi don, phin ïoh ban wan shakhmat. La thoh ha ki shaphrang ki kynroh jong ka jingim. Mynshuwa mynshuwa ki la seng ka nongrim, ka nongrim. Ha long kordor ïa ngi ki nongbud ba mynta. Ngi dap da jingsngewnguh ïa U Blei shisha. Burom sha U Blei, ngi pynher jingïaroh. Jubili rupa mynta ngi la ïoh. Sa sa tang jingkynmaw ïa ki longshuwa jong ngi. Kum ki nongprat lynti ha ki jingshakri. Kum ki nongprat lynti ha ki jingshakri. U mawsiang bymjukut Jisu la hikai ïa ngi. Jingïalong kawei, jingïeit sngur ban pynti, ban pynti. Kum ka sabar sha U Blei, ai ngin ym shah kyntiew. Nongrim ngin ïai pynskhem, to ngin ym phai dien. Burom sha U Blei, ngi pynher jingïaroh. Jubili rupa mynta ngi la ïoh. Sa sa longshuwa jong ngi. Kum ki nongkrat lynti ha ki jingshakri. Kum ki nongkrat lynti. Secretary bad President jong ka Jingseng Samla ka Balang ka jong ngi, ngi sngewbha shibun ïa uwei u nongsamla hapoh jong ka circle Rangmaw, ba overall Wahlang, ïa ryngkat lem bad ngi, ngi sngewbha ban pan ïa i, ïa ban duwai na ka bynta u kit. Bad hadien kata, Secretary jong ka Jingseng Samla, President kin sa wan, kin sa ai lang ka jingkhot ki ha ka por ba ong ki mo. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ainguh ïa me kaba Jubili rupa mynta ngi la ïoh. Sa sa tang jingkynmaw ïa ki longshuwa jong ngi. Kum ki nongkrat lynti ha ki jingshakri. Kum ki nongkrat lynti ha ki jingshakri.